India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Klempoi perkhat kamit lekmen kelalam penban sya kamit ke basngeu sik thangi ka wei kelong ying habupal tang na kadaw ka jingshong shet pynbthei yaki bom pataka ka lekmen Diwali hadin ba wei kunja bom bala tip kum ukar batch kon ubala di kum kitiar le kai ki khna ula pthei bat penmasaw adu pala thispa atsan ngut ki riu kentom ki khna bat ki rangba kat kum kila kam ba ka jing mansaw kala ban kiu sya ka aspa ngun kum kani ka jingja kala jia hakwalier indo sagar bat bhupal ki babun ki mansaw kila shitom jor ki khman ki bor peniat hospital kila kam ban 90% ki ba mansaw kila ban matlah shijing im kita ki jatiar pynbthei ki shongdor kumba arspa batla shnada ki plastic pine gas lighter bat calcium carbide bat haba ki pthei ki mi ki kenja banep na ki barung sha ki khmat briu dor khmat bat shakli ha media hospital ka wei na ki hospital ka ba he tam habupal ki doktor ki sumar hadu kumba sauphonggut ki nongpang tang haka mit rakhe Diwali ka Kavita Kumar klidu ka ophthalmology department kelakam ba ukar betskon udei ujai pynbthei ba ma bha but en om dei ban nyau kum u jingele kai